Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Ubat dispasing rani ubadayu nong wat RTI ulaya tu bakaseng NPP kalayo jaka bante office traikam klamdala ban pensisha yaki kot kisla ki babyang haka jingya kendu ba menta kasngi ka khatsau turek unailur hashilong press club kajaka kablayo bante office ka NPP kajaka sorkar hapersha ying jung chief justice high court bat kijaka sorkar badon hapo kanika nong ba shilong kidon gba laispa prokanda hektar kabamut shispa aka duna ai hais khasil district layatu ba dispasing rani ula ongro baga jing ai jaka ka sorkar shecha ki seng san parthai kilong ka HSPDP halajum khra ka jinghe kalong lai hajar phot ka NCP ka jinghe kalong lai hajar phot ka BJP ka yo kumba lai hajar phot ka MPCC ka yo shi hajar phot ka NPP ka yo shi hajar phot ka UDP ka yo shi hajar phot halaj kra ula ong badule tu ba panu ka ka yo bansnai membiang ki kort islam ni ki NOC na Deputy Commissioner Office ba NPP ka TBI hadin ka kendai span gini kita kalang government mansiu baywa sagni try nama akut kalias kendai span ai ti habal akut kalias long baywa san putang ka sisnem na benta sia aja menteri ading ning nong klau ai ti polo menteri ading ning wel nong klau la po rongi ti po ka jing ya ka jing selok bat ka government lese ka jing selok kala benlong ga berbali ni kala an material ni ka tangam timo tang banga ade kum uparlok jongu menteri nong klau bayelich delhi namta banyo agi dokumen ti hadin ba i hadin kitu islam yo i ba ngamti ba po menteri nong klau ya kam menteri nong klau ba po ba ko men ngamti kata ring kum perlok kada yo i ba itu islam jem peria la klaim ke ti dukan si popular na do nang te na po siap tiam nang te yo benlat wa pom dengeng ti no tu sa di sorum na klaim do ti po di hadin nak nu ke daw pada kami biang tu ga building tu kala belong nadien bangana bapen klaim ya tu jaka urem election no mai mari dak klaim te bu pli urem no election ya hadien gimi biang tu ye tu Kiwe parti pa ngan so mit biang so ti ai ban ya tu yo DC ba hangne chu ai yang ba issue of permission gadai aku bisumba araja arpau ngan kali UDC hato nakaliang jong pi pila IM benosi nam taban snabel ding ta mengkong pi IM nosi ban ko gidi ta namar bat kum ta te la shangan submit biang sakwe ga ar ban clear sendon ya ka jing ada tien jong pai ba ya ka tai ka office NPP ang tai tangi tahi nga hi ba menteri nong klau le ikan do yo kono sang ma ban yo ini ko original dokumen kani house name kat kendai nai spark nai penrio yelit lamat ngahi po Delhi po Ministry of Home Affairs hadin balik stai menduniu penuh semua lah ya rap nam ta ban yo i dokumen ti ka dokumen do menta ka don menteri no la kim ayam na peli haswa ba kita kno sinti ya kata ka jing ai BC ru shwa ban le ka no la kin sha ni ka list ni agreement kim la ban pen claim you ding kim la ban snabel ding claim ka jing bit jong DC kani la kin chai ha kani agreement ti ku pushkin ma yo pi ba kani ka jaka jong ku nong klau ka ku de jing sha ka list la ku khat pendai spa an ru kwa list tat ba ka government of Meghalaya government of India kanang siu ya bai bai pe de kani ter bai bai kani han refer nang siu san phu tangka sia ku nong klau ribu san nang siu san phu tangka sia ku nong klau thos nem ka kandai spa an ribu nyo nang siu san phu tangka sia ku nong klau khat kandai spa an ribu kandai nang siu san phu tangka sia ku nong klau nyu pu san nang skill san phu tangka sia ku nong klau ka last payment ka ba siu sia ku nong klau ka de yau khat kandai spa nyu pu nyu kane ka dokumen ka pensya ba ka jaka hapo social long ka debe ka jaka jong kuno klau ka list ka lakut of nem khat khandai span rikwa ta ka daw udusi namla banai do ya khandau shano namla banai do tika daw ba wai lang ba ki list ba kani ka list ka long ba ka kuma kermen dong like ho stem ka dor ka long sispa khat san deng ka sisnem ba de ban siu sa ka office jong UDC tiha bai dei ba ne nak la jonga ngas pentip ya phi ba imat
kadoni hang tai ba kasudon takani ke material ka basomit na ka office jong FBP kum ka building kum ka plan ka seismic certificate ka permission ni mat hadu minta empat yo kum no taki building ta gayeng kum no ka building gayeng lada yaki brio ki usneu usnong peniak tiat senong nama ba peniak dagi bagi usneu dagi jingkili ya gini gi brio jo sarkar ki lebe an gumne upai ba mule amno tang pai ba so thu ya katan le amno ya gini gi brio ba lebe an lada kim lebe an bale kim submit ya gini annexure aku paying dokumen sakal muda haswa banyo permission nama pangapan yang permission copy of xerox permission hangne ka RTA ka pangapan ka bangyo ka arkuwe tarik Julai araja kuar hangne ngapan xerox copy of permission hangne claim ai yang xerox copy kita kata ka body language jong ni ka RTA ka pa ba ka NFPP office ang tay hadu menta ka padi of permission